Kublai ya pi baro. Menta la bun sngi ni klamyo ban let chai mane ban ya simban talang haga jingknya jungkamas bakhuid. But antrai bun mangi la sunsi ni kuslai but ni dan bun ki jat jingparkhat kiba dan hagi donor jengi. But ngala Haisha kitab Sirak kalanong lai pusan Sirak lai pusan baningkong hadu shipo dengan sapuletang baningkong baar kiwi pideban pulehi utau berakhe aga ain upun bun ya gejinterwa utau bersyashkor ya ki hukum uterwa kejengknya jingsuk utau berpanpau jingsunsi uterwa dau moida ubani berutau baai isne uterwa kejengknya aingu kumta terter te sengap wat kuslai shu namar kine gisin agar dau jong ka lockdown pimio banwan terwa ka mas bakhuit banya shimbatalang ha ka jingknya jong ka mas reisngap manta kaktenu ble ka hikay ngi gumno hipet haga balang jingi ngidon ki sakramen bat kakten jong ble kine gisingi ki sakramen ngimiolat shuban padiang re kakten ble ngidon bor bangi te atrai baro shigata namar ngidon lang baro ar ngi klemsung tuga jingkor dor jang baro ar re manta namar don gane ke lockdown ble aila dingi ban sutu khamshai yega jingkor dor jang kakten jong ble te pen ban kongu ya kakten jong ble kalong kum ka jeng terwa jingknya jingsuk but kiwi pideban pulelut hadu bakot hadu dekat ba shipo ka homogro zubashim ka gospel kat kum u Yohanes ka lenong undrio pideban pulelut but kan sa arabi fi ban suntu ka jingkor dor jong ka ktin jong ble haga jingi mansin jingi te hagine gisngi kat ba pidang shong hayeng fi pule pinsa I kumno ble unsa yalami fi ke ba khongsa ka ba kham khongsan tam haga jingim kastan jingi de ka jingi ajan jingi bat oble but kumno ngi laban panjan yelade baduble lengba kaktin jingo amtang daw puhi briim re da kaktin baro ka bamina ka sintur jong ble but uble ubadap daga jinga ke jingisne on kalku kudo ing uble ye phi baro na ki kam jong ki apostol kala nong khadriu dekat khatsa kawe na kitu ki balasngap yengi kalalong ka Lydia kalalong ka kentei ka bayit yauble baru try ulakta ek donor jongka ban shashkor yak bau Paulus ulakren bale nga pule agane kaktin uble mantagasi namar nga te bun ma phi hayin jum phi pule man kasngi ya kaktin jung uble but lada nyim shem ka jingit ka jingspoon ka jingisne junguble but ko bor junguble lamba ka ktin jungu try ni hab kliyala de ladang ilang kum kane garigun the ka Lydia kaba ka jingto kong uble ulakta
yak donor jungka ban shashkor yak ba Paulus ulakren lada uble unkta yak donor jungi lada ngimai la dia uble ban kta yak donor jungi ban sngab yak aktin jungu ka jing pule jungi yak aktin jung ble kanamandra kiso bangi de banyo te u prophet Isaiah nong yatulupa kalanong ndriu po ndriu record kabalai ngi pule gumni ngan pet it yaw bas ngorit baru ba kuslai mansim yaw ba tieng burom yakak tien junga kohimen kopara wait pen Isaiah nong yatulupa u yarap ingi ganeka jing trang hir jungi ban amat yaga bor jong bat ke jing shisha jong ka kten jong blei but kaneka rikun the ga Lydia namar ublei lakta bat kala sngap yaga ka kten ublei ba yalap yu Paulus ka jing jong ka kala kala but uju utrai ukwa ban kata yaga donor jungi ban yarap ingi ban songtu yaga jing koridor jong ka kten jongu ka homok ngako ban ai pi manta ka singi ka dei suma shem ka kitab jingstan hang tai pin sa shem bun gi jingi kai ki badei se phang ka kten jong blei but pule yaga kitab jingstan but ai lat ba blei on kta yaga donor jungi but nangta on satrikam haga donor jungi lamba ka bor jong ka kten jongu baru blei badap daga jingisne on karko kuda yingi pa baru kon baru men simbo kwet la shairu